Pet yop hidu ya laka kabu. Kini kita subjek ya kaba nganga kwa ban kren kini ka por ka mentana jongpi. Bat nganget ba utrai ula kerkui fi hagi kubor ki belalek no ban nganget kini ki kubor ki banang kren ro kanang long jing kerkui ka jingim ka jongpi. Bat ngai kublai fi ru iwei pui baro ki ba trang ba ki ba sliang i utrai ki ba pet ya kini ka channel kini ka por ki ba snap kibat terang ban yo snow yang ketien ke jong blenga ai kublai fi wei pui baro ha ke kerteng ke tiang tam ke badan bor tam ke jong try bau nong pen em jing yu Jesus Christ ban nganget aba pi terang aba pi sliang nganget aba pi kemi lenti ya kamba no blai un le bet ya kamba ha ke jing em ke jong fi ha ke ne ke sngi kwa ban kren chapang ke ne ke subject pet yo aba pi do e la ka kabu bagani ke subject ya ka bang kwa ban pen chong nong rim na ka Gospel Marcos kalau nong kaba shipau ni kita kat kaba saupo unreu ter ketien ke jomblai ke angkom ni. Teki lawan poi ha Jericho haba udang let no ru na Jericho. Bagi senran jo baru pat ba babundi. Ujisu wan yuk kejat ha Jericho. But kila dei ban mi no ru na Jericho. Kaya kaba jahang ni. Jisu om tang un rei bat ki senran jo bat ki pat ba babonde kila bot yu Jisu baki yai kilawan poy Jericho bat ha baki lamut ban mi no na Jericho ke ai baja u Bartimaeus u matla u kon Timaeus u shong harot lenti ba udamakia ba u snowte ba u dei u Jisu ban Nazareth ula sedang ban kerpat jam ba na ong ru ko Jisu meu konu David tu isen ai yanga Fi ngas ngutenat pelat ya ka jinglong ka jong Bartimaeus. Ba Bartimaeus udah ubreu haba ula yo snow ba u Jisu wan yai. Na kata ka lenti ka ba u udan. Haga jing shisha ula de ban ong ngan sa pertapat hawai ka por ngan sa khatpat ya u hawai ka por. Na marba haga ta ka por haga ba u Jisu yai na kata ka lenti ngas snow shibun ba ki pat ba ki wan. Shibun ba ki pat ba ki yai rengkat badu Jisu. Bar bagi ni ki pat ba ki yai ki i le se ya kini ki matla i kini ki deko ki be shong krong hangta kala dai ka business ba ya ki. Shibun ki wan tap ya ka pisah hangta shibun ki wan man ai ya kata ka jing ai isnai. Ya kini ki ba deko ki ba matla ki ba krong hangta. Haba ki pat ba ki yai na snow ba ka dai ka business ba na ka menta jong kini ki ba deko ki ba pang ki ba ya shong krong hangta. Let's see, lada day way unda jinda bunkam ban lum ya kita ki pisa lani kala day ka business ka ba best tam ka sngi ka ba ka business ka biang palat na ka benta jongki marhang tam day tong Jisu ki senran ba ki pat ba bonde ong ka tin ka jong beli ki ai linti nang ta bara ba ki ai nganget ki snai gini ki ba pang sitam gini ki be krong ne ki ai la ka jong ka pisa ka jongki Lese man laga sengi kim da buon pat ba man laga sengi lese tangkat tu kat ni kisio ibat nik tenok tangkat tu kat ni Henry haga ta sengi shibon ba upat ba wan yat nang ta bat kapliang lese kata ka bol krong joki ke sawabi kriang si kriang bat kala dai si sha ka jing mentoy ba kala dai si sha ka kabu ka ba kraw na ka bentagi ni ki nong krong hang ni Regai ka bajahang ni haba u Bartimaeus u yo snow yo tau pat ba u bon u bayat nang ta badle se habu yo snow kata ka bol krong ga jong ka sawa kriang si kriang udah keliru wei ni bayat ni balai kini ki pat ba ki bon kat ni bad haba u keli layatu au namar udai umat la layatu eu ba u Jisu ba Nazareth u Jisu kon joblai u yai lenti nang ta Berkata kadai ya kabalaya tu dah kibreo. Bat habau uyo snow ba u Jisu ya lenti nang ta. U klem kan mau shu. Ya kata ka jing yo jing mentoy ke jing u. Ya kata ka jing yo ya kita ki pisa ya kita ki ya ki shipya shitenka ke jing u ya ka ba u yo ha kata ka sngi. Wong ngak ham kordor ban yo ya u Jisu. Badeng ta wong akwa ban yo khia Kiwi ki ong ni ladang yo khia te ngin yo jing mentoy shu kumno ladang i matla da krong te ki briu ki snai ki ala ka ai yo ba matla ni yo ba de ko
Bat ka along ka business ba ye ki habaki matla habaki deko habaki don ye ka jingduna ka mat ke jongki ka along ka business ye ki bedeng ta kim kwa ban lach nang ta ban ki kwa ban shong sa hang ta ban long ki ba deko ki matla ban shu kamai jam la ne ban shu kamai daga basuk ban shu kamai daga ba krong Henry Bartimaeus umdan ye kum kata ka jingmut ban kemen bo ulong ba matla uklem kemen bo ulong ba matla ban shong sa hang ta ban krong ban habu le yo snow bo jisu ya nang ta wala da kata ka bul ka jong u ka shlai ka dap da kata ke pisan ri ong nga kwa bangan yo khia kini kiwi ki pen snap jar ya Bartimaeus Henry Bartimaeus ka babel ka ong ne Bun kila senang ye u baun sengap jar hendrai ula kerpat jam khamtam. Kababel ke tu ye kata babun hi kila pen sengap jar ya Bartimaeus. Hendrai Bartimaeus uperta Jisu kono David. Tu isen ai yangan maru ngala that ban matla hani ki khmat jonga. Ngala kwa ban yo khia no compare lana nga yo nong kan no kene ka sengi compare lana shyo pisada ka bang syukrong andrei ngam kwa ya ka bakum ka ni ka jing em ngakwa ban yo ya ka jing pen khia ka ba shisha badeng ta habus dang ban perta ban kaang kini be syong lang ta ki pen snap jar yo ki ong snap jar lada meme kaang ke ban ja yangi ngingin sadu nong ki priu kin sa ha jaka ba kin wan ai pisa yangi na mar meme kaang kum ni kinong ai ro kin thot kin wet kin pet no nang ni Ray Bartimaeus uklem pen leno ya kata ka kabu ya ka ba uyo namar ba Jisu uyad na khmat jong badeng ta uperta baru perta jam ngada nget bula set rendang banre uperta baru yai perta da ka ba ukhot kerpat ya ka kerteng ge jong Jisu ba un isen ayo aku abang ifi ga ne ga sngi ge momenta afio sngo Jisu ya ka jim ge jong fi wanom up Lene wat nam sunguhun na kata ka jingim ka ba pi long. Kita kiwei ki sunguhun wala gilong ki ba matla ki long ki ba tko. Ki sunguhun re Bartimaeus ta klem sunguhun. Hatu fi sunguhun eng ka jingim ka ba pi long kom ni fi tko ka jing long man sim fi matla ha ka jing long man sim fi shong ba pi krong ro. Na kwa ba nong fi mde fi krong ka ba kan jado andre fi krong ka ba kan jam sim. Fi sungu thu fi duk ka ba kan jam sim. Fi mdani ai ka ba kan jam sim. Fi long lenki fi long pli fi long dan ni ai pi sung thu bahapo jong fi ka dan bitang kata ka jing thli ka ba hadu kata piduk magpa ba no fi ka ni ka sngi ha pi snow bo Jisu uya leng ba jong fi leng ba ka ni ka tien ka mga kren Jisu ya ka jing im ka jong fi banganget aga ni ka sngi lada pi perta lada pi hala lada pi penjam ya ka surga jong fi lada pi shim ya ni ka kabu ban ong try Jisu isen ai nga ban nganget kum bo Jisu isen ai Bartimaeus uyok khia nganget bo Jisu isen ai pi bat un ben khia ya ga ne ga jim ga jong pi dan na preng jo fi dan na preng jing sertok jo ga jing em pi pin sa el ri bo shong ha jo pi dan na preng jing le ki ba crown ri pi sngo ngan le yo ngan khot ga ne ga kerteng Jisu ka kwa ba dong fi khot kerpat ga ne kerteng Jisu pertang ne ka pol ga kerteng ga jong Jisu ba ba pi perta fi tip dam kan jaga kamba ga jim ga jong fi shim ga ne ka kabu nga sngo bo Jisu ya leng ba ga to ga ying ga jong fi ya leng ba ga to ga jaka shong ga jong fi ya leng ba jong pi ya ga ne ka pol ba la da pi khot kerpat yo ba unom ya shu lano pi do le no aiken ya kata ka kabu ka bakat ka ni tak dang kwa ban ong fi what no miss ya ka ne ka opportunity what I ba fin do no kat ya ka ne ka kabo what I ba fin do no kat ka ne ka kabu shin kabu khat yo Jisu kerpat ka kerteng ke jang o bar nganget kum bo Jisu pen khia yo Bartimaeus ki khmat ki ba mat la jo ki da pet no nganget ba ma phi ru phin yo ma ya ga jing pen khia aga ne ga sngi ga ba manta wa no melen ha ga ye gi jong perthai ba fio i ta ki ba khndia jong perthai da ka ba kum ki nong krong ki yo i ki shin ka shi pia wa no sungu hun na ka ba kum kata wa no ai ro ba kan long kata ka jing melin ni pi ba fin sungu hun no ai ta i ba khndia jong ga jing em ga jong fi rei perta kum ba Bartimaeus uperta namar ba Jisu usno ya ga jing perta ga jong fi panganget apa pi perta
utrai u sngo ba un khat ya phi bat ya ka ba un ban khia ya phi nado man ta ka sngi un ban khia ya ka ta ka jingmat la ka ba kenja man sim ya ka ba phi phin yo I shisha ba u jisu long way ba phin yo I shisha ba ya la dero phi long ki eความน้อยฟินก็สงีโยอีละดีบ่ฟิลองอุนองครองโยอีละดีบ่ฟิลองบดุกโยอีช่วยละดีบ่ฟิดันkam ya ke jing erap pertayo jisu unong erap bahjan udan hapo hang tuhi unong erap bisnai udan hang tuhi hajan jong fi bo uya leng ba ya ke ke jing ke jong fi ke ke sงีมันตาบลาดาพี่perta kum ba perta Bartimeus pin yo khia pin yo khlan pin yo mat ya ke bor ke jong blai bat ngai ke jing ke jong fi kanam sa kum jo kan kala na do menta bat kum bo Bartimeus ula yo I ti khmat ke ma la ke jong ngai u pen khia u jisu fi ro ne ke sงีke menta perta fi don kam ya ke no ke jing don kam ke jing ke jong fi don kam ya ke no kwa don fi ke no ke nit fi don perta ya ke teng ke jong jisu la fi pang fi tam fi don jing jing jar fi don ke jile ke jing jong fi sha shukor fi sha lam ler fi sha pen mong ke men sim jong fi sha pen yam fi sha pen jauma fi snow tho ba ke jing ke jong fi ka long sha ke jing ka ba kordit nga kwa ba nang fi ke sngi pertai ke kerteng ke jong trai shim ne ke kabu ban pertai ke kerteng ke jong trai la do trai tai ke donot ke jong fi ke sngi man ta perta fini iya ka kamba ya ka bo trai un le kumba ulale ya u Bartimeus un le e firu de jo jisu menen menta shabom chukut u de jo balada ulale man sha un le e fi mentaro ni de dwai ke sngi ke menta nga snow bo trai ke khu ke ji em ke jong fi ni ne dwai trai ni ke pon nga ai ngo ye me ba me ya leng ba ya ke jing em jo ke khon ke jam me ablai trai mi ya leng ba nang ni ko trai na mal me mde ta me ya in trai me penep ki skor ke jam me ban snap mano ba perta mano ba khot ke kerteng ke jam me ba ngatip ko trai la da don ki ba khot ker pat ke kerteng ke jam me ke ne ke sngi oh trai me don ban ya rap me don man le ki kamba o kong kwa ban ong e fi ke ne ke sngi ha ba pi perta o ngi sngo ke jing perta ke jong fi na mar fi la sngo janjar ke jing fi oh perta ba yai perta kong u trai un le ye ki kamba ba un le ye ki kam ki ba phla ke jing jong fi ke jing perta ke jong fi nom le no e ke jing khat ker pat ke jong fi ke teng ke jong trai kan nom long le no e khat ker pat perta ba yai perta hallelujah ngadwai ngade ker khu fi kong ha ke teng ke jong jisu ngai sngo kong ngai snow go khon ye ke jing perta ke jong fi ban ngan le ki kamba ke jing be jong fi mano ke sngi fi snow ba fi dan kam yu ji so ke jing be jong fi snow shisha ya ka ta ke jing ke ba don ke jing be jong fi shim ya ke kabu ban perta nga snow ke ke kabu ke moment ke ta ke binta jo ke jing be jong fi nga kwa ba don fi fin perta ke moment ke por ke ba shisha bu try kwa ban snow ban snap ban le ke kamba haga jing em ke jong fi shibon ki biu ki don hang ta ke babel khem ya thu ka no la pan khia an reng ka babel ki thu bau jisu pan pa Bartimeus bau Bartimeus long special ba ka kerteng ke jong ur ka darung haga bible ba kumju ba ka kerteng ke jong pi ha ba pi perta ke ne sngi kan rung haga kitab jong ke jing em ka kitab jong ke jing em ka kitab jong ke jing em ka kerteng ke jong fi kan rung haga kitab jong ke jing em perta shau try perta ong try ngalong nong pok ma bi nga try ngadon kam ye ke jing pen em pertai kan ke jing perta kan ke sngi ke bamenta hallelujah utrai un pen em ya fi un pen em fi ba ngadwai ke khu ya fi hagar teng ke dan bortam ke jong Jesus Christ unong pen em amen ba amen trai na ke khu ya fi ngai utrai pen khia ya fi u pen em ya fi u pen mai ke jing em ke jong fi pinom long kum jo trai ke khu ya fi bless you bon amen